Na Rympei U ka channel nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. Haka shnong lahon gaun barbarua haka jela asam layo I ka jingjia ka basnosi bar ka balpens I ki paidbah wei ubriu ubalong unong khai ubadei ubalatip kyrteng kom utam gogoy sampo arsnem karta lashem ya bala yap halakayi haka apsantrik jong naitung haka basdang ki paidbah bar ki pulit harai ba ka dei ka jing luti hnrei hadin ka jing tokit lalap ba ka dei ka jing pyniap bat baki briu ba ije jong ki dan keti hakani ka kam sngew ki pulit ki laong ba ka tengah jong ka bobi sonowal gogoy bat ka khun kan thei ka barang puli ha class 9 ki dei ki ba pyniap ya kani ka khun kan thei ka dan ha ka jing dei bat wei samla dip joti burago hain arpois nem karta ki pulit laong ba ka tengah bat ka khun ki la siu pisa bala ai ru ki sintiu ksiar sha dip joti bat wei paru khanna ban pendep ikani ka kam pyniap ki pulit la yo biang ya ki sintiu ksiar bala ai yo new briu Superintendent of Police ka Dibrugar Rakesh Reddy ulong ba ka jing pen pau jang ki reu khlau ba perkhat ban penlong ikani kum ka jing khong lat kam shim na trekam na mar ki jing kren jong ki kimya ha ba ka jing tokit forensic klapen ishai ba ki dan kti ka jing yap jong utam gogoy klapen kendet bat pen iri ki paidbah jong ka shnong lahon gaun hakaba ulong ubriu ubabha bat tip briu tip blai ki paidbah ka barboh ki lami paidbah bandawa ya ka jing sha pen shitam ka bating ya ki badan kti USP ready ulong ba ka jing toket kadang yai beteng bat ki dang klibnia ya ki ba sha kem ban tip balai ki la le ya kani ka kam sngew kani ka kam kadang ya chakamat ka jing toket kadang beteng berhadin baladep bnia ngin sa tip shai ya ka daw tenrai ka ba penlong ya ki ban le ya kani ka kam baman long USP ready